Ka meeting Congress ha Kreit polling station mynta ka sngi 27 bnai ba nyngkong 2023, ha kaba u kyrtong ka seng Congress na Sohiong constituency u Bah Seiñ Osborne Kharjana, khun jong u Bah Nit Shabong, ex MLA barim jong ka Sohiong constituency, ryngkat ki nongkitkam jong ka block, Bah Badonbor Mawlong, President Sohiong Block Congress Committee, Bah Hambet Thangkhiew, General Secretary jong ka Sohiong Block Congress Committee, Bah Bansharai Basaiawmoit, President Dingïei Circle Congress Committee, Bah Samuel Kharkrang, Secretary Dingïei Circle Congress Committee, bad Bah Joki Pathaw, President Kreit Primary Unit Congress Committee, bad kiwei kiwei ki riewrangbah jong ka party Congress. Wan pynïasoh noh u Secretary jong ka NPP Sub Unit Umlydoh, Bah Amborlang Kharshiing sha ka party Congress. Sngap ka jingkren ka la bang, ka jingkren ka la bang. Tang ba ngin shu bam jano. Te lehse, te ma ka jong nga shu pyndap lang khyndiat mo. Lehse, ngan ber lang khyndiat. Bad kaei kaba khamtam bang shu lehse pynang ïoh na candidate jong ngi. Te khnang ba kan ym shim ïa ka por, te ri jong nga nga sngew ban kren bad pashat ïa phi ha kane ka mat jong ka election 2023. Hooid, na ki snem 2009 ter ter, na ka sien kaba nga ïoh ban shim bynta ha kane ka jingjied jingmut, kata ka sien kaba nga ïoh ban thep vote, nga la ju rang teng kum ki nongïalam, kum ki nongkitkam, naduh ki sub unit, primary unit. Nga bat kam ha ka circle, bad ha ki snem 2014, nga bat ruh kum u secretary jong kane ka Sohiong Youth Congress Committee haduh snem 2009. Bad ha ka por nga don lang ha ka party Congress ha ka por jong ka jingïalam jong Bah H R Lyngdoh. Bad lehse pynsngew noh bad pynkylli na nga kaei kaba pynlong na nga ba ngam ai shuh ka jingkyrshan ïa Bah H R Lyngdoh. Te shibun kiei kiei ki kam kaba nga mad bad kaba nga ïakynduh kaba nga shem ha ka por jong Bah H R Lyngdoh. Ym dei ba nga kynthoh, ym dei ba nga kren beiñ ne kren beiñ kino, hynrei uta uba mad, uta u shiah uba thar ïa uto, kum ïa nga, nga la tip kham bha ïa kaei kaba nga la mad. Kita kiei baroh. Te nga kynmaw ba kum u samla, nga la dei ruh uwei na ki samla ba la lah ban ïashah ha ka por jong Bah H R, ha ka por ba ngi dang don lang ha ka party Congress. Te kum kita kiei baroh nga la mad ba nga ïakynduh kaba kham sngewsih kaba shon ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong nga. Nga kynmaw ba ha u snem nga long secretary shnong ha ka shnong Mamit, naduh snem 2010 haduh snem 2016. Ha ki snem 2015, 2016, nga kynmaw ha ka por ka Meghalaya High Court ka la ai ïa kane ka order ban pynduh noh ïa kane ka kam rangbah shnong. Kane ha u snem ma nga bad rangbah shnong nga la shim shitom ha ka por ban ai certificate, ban ai ki residential certificate, ban ai kino kino ki recommendation ïa ki nongshong shnong, khamtam eh ïa ki samla pule kiba donkam ïa kine ki certificate ha ka por ha ki jingdonkam ka jong ki. Te na ka liang jong ngi ngim lah ban ai, namar balei? Ka High Court ka la pynjari da ki kyndon bapher bapher. Namar ba kum u rangbah shnong ha ka por ngim shym la leh ei ei. Ngi ïakynduh jingeh. Ha ka por ha ka ma ngi leit ban ïakynduh ïa u Bah H R. U Bah H R ha ka por u dei u MLA jong ka Sohiong, ha ka por u dei minister jong ka District Council Affairs, ha ka por u bat ruh kum u minister. Te na ka jong nga bad rangbah shnong leit ban kynduh ïa u Bah, peit kane ka kam. Kaei ka jingeh kaba ma ngi ïakynduh. Hooid hi, ba naduh mynta ka sngi nga la resign ïa ka secretary na poh Umlydoh, ba la pynïasoh ïa lade sha kane ka party Congress ban ai jingkyrshan ïa i Bah Osborne Kharjana ha u 2023. Mynta nga pynshisha hi ki mat ki phi ki paidbah ba kane ka shu hi la resign, bad mynta ngan ai sngewdon sha i Bah Ham, secretary ma. Te paidbah, kane ka dei ka dak ka shim kaba shai, ha khmat kaba shit ba shai nga la resign, nga la pynithuh ïa phi ki paidbah ba naduh mynta ka sngi nga la dei u nongkitkam jong ka sub unit Umlydoh kum u secretary biang hi. Bad ha kane ka daw hi ba ka pynlong ïa nga ban ai jingkyrshan ïa i Bah Osborne Kharjana, namar nga la ïohi ha kine ki khyndiat bnai khyndiat sngi ki nonghikai ba don burom jong ngi ki thiah miet hapoh secretariat. Nangta pat de ki khun samla ki nongshad ïa skul Bad nga ong kane ka dang poi tang ka por ïa ki nonghikai bad kiwei kiwei ki khun samla, ki seng bhalang bapher bapher. Ne kan sa poi ruh de lada kane ka sorkar MDA ka wan ha ka bor, wat tang ngi ki nongrep ruh ngi hap ban ïakhih, ngi hap ban leit thiah, ta ka dei hangno hangno ruh. Namar balei nga ong kumta? Namar ka jied u MLA, nga ju ong ïa kane ka ktien barabor. Phi, kine ban sngewthuh, nga kwah ba u paidbah baroh u sngewthuh ïa kane, kane ka jingshisha. Kata ka long ba ha ka ri India la pynshong nongrim ïa ka rukom synshar ha ka rukom synshar paidbah. Kaba mut ba baroh ngi ki paidbah ngi don bynta ban synshar ïa ka ri India baroh kawei. Da nga ong kumta nga trai jingïalong balei ka long kumta. Namar barabor ngi shu thep vote da ka bym banse. Dei ne? Ngi thep vote da ka bym banse. Dang pynleit phi thep vote. Nga leit thep vote ban lait shah kheiñ ïap ong. Dei ne? Ha? Nga leit thep vote ban ïoh pisa. Don kiba ong ba nga leit thep vote ba nga don jingïadei. Tang kine ki daw jong ka jingthep vote. Hynrei nga ong ïa phi, kane ka daw baroh ka bakla. Phi dei ban sngewthuh ba phi dei ki trai jong ka ri India. Phi dei ba hok jong phi ban thep vote. Kam dei ka vote ba phin ïadei ïathik. Kata ka dei kaba nga kwah ban pynshai ba phi dei ne, ka ïap ka im, ka ïa ka shon jong ka jaitbynriew ka shong ha ka kti jong phi. Kam shong ha ka kti jong no jong no. Lada phi bakla, ka pynïap ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Lada phi biang, ka pynim ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Kane ka dei ka bynta kaba kongsan tam eh. Nga kwah ba phi sngewthuh shai ba naduh mynta, lada phi leit thep vote, phi dei ban leit beit da kawei ka jingpyrkhat. Nga dei u nongjied ïa ki nongsynshar ha ri India. Bad na kata ka daw nga la peit puson ba ïa u nongjied. Baju ong barabor, shane leader, leader. Nga ong ïa phi ïa kane ka ktien, mano mano leader. Ha ka ri synshar paidbah ym don leader. U leader u don tang kawei ka vote. Ma phi ruh phi don tang kawei ka vote. Dei ne? Ha? Kata ka jingshisha. Phi ruh phi don tang kawei ka vote. U leader ruh phi ruh u don tang kawei ka vote. Ta ka daw ym donkam shane leader. Haba ong ka ri synshar paidbah, ym dei ka ri synshar leader. Phi dei ban sngewthuh shai ba ïa kane. Kane dei ka bynta kaba kwah pynshai ba lada phi leit thep vote naduh nangne shakhmat, leit da kawei ka nongrim, ka long ba naduh mynta ka sngi, kane ka dei ka ri ba ïeit jong nga, nga dei ban sumar bha ïa ka, bad nga dei ban jied ïa ki nongmihkhmat kiba don shisha kata ka jingkitkhlieh, ka jingïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Kane ka dei ka bynta kaba kongsan tam eh. Phi kum ki voters, kum ka shu ong the right to vote, lane ka hok ban thep vote ka shong ha ka kti jong phi. Te kynmaw nangne shakhmat, sngewbha wat leit die lilam ïa ka vote jong phi. Namar ba nga jia jia sngewbha barabor, 5000, 10000, phi pynïap syndon ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ngan ïathuh ïa phi ïa ka jingshisha, ka jingbakla jong ki nongshillem um ha u 88. Ba ka jingrem jong i pa ha u 88 ka pynsahdien ïa ka thaiñ shillem um 35 snem. Nga tharai phi dang kynmaw ïa kata. Kine kiba la kham tymmen kynmaw ïa kata. Lada dei ba i jot pa ha 88, nga tharai kane ka shillem um ka long sor. Kata kaba nga lap ïa ka jingshisha. Ta ka daw sngewbha phi, sngewbha da pyrkhat bha shuwa phi leit thep vote. Namar ka im ka ïap jong ka Sohiong constituency ka shong ha ka shi vote jong phi. Kane ka dei ka bynta kaba kongsan tam eh, ba nga kwah ba phin sngewthuh shai bha. Nangta phi ngi ju ong jied ïa ki nongmihkhmat. Haba ong jied ïa ki nongmihkhmat, nga sngew ba ka ktien nongmihkhmat ka sting palat. Balei nga ong ka sting palat? Sngewbha mynta ine i rangbah shnong i thait leit lane i shitom, i ong ïa u secretary shnong, khie leit mihkhmat noh ma phi hangtei. Dei ne, la leit mihkhmat la biang. Imat ngi ruh ngi ong nongmihkhmat em, phah leit mih sha assembly, leit mih tang ka khmat ym kren ngi. Dei ne? La mih ka khmat te. La leit mihkhmat. Oh, Sohiong constituency. Sohiong constituency, ba SGR. Oh, la don, to la biang. Khlem kren ngi re. Ba yang sam ne la mih, oh, la don jong Sohiong constituency, to la biang. Khlem kren ngi shi ka ktien ruh. Kata ka dei kaba ngi ong nongmihkhmat. Dei ne? Haba ong nongmihkhmat te. Te nga ba ong ba mihkhmat te la biang. Te nga ong ïa phi, kane ka ktien nongmihkhmat ka jingshisha ka bakla. Ka shuki MDC, MLA, MP, kam dei ka shuki jong nongmihkhmat, ka dei ka shuki jong nongthaw aiñ. Kynmaw bha ïa kane. Ka dei ka shuki jong nongthaw aiñ. Ngi bah ïa ki nongmihkhmat ha jaka u nongthaw aiñ. Ta ka daw ka kulmar lut. Na dong ha dong. Namar u nongmihkhmat te um kren ïa ki ta khmat la biang. Hynrei u nongthaw aiñ te u don da kawei pat ka rukom pyrkhat ba skhem na ka bynta ba shna aiñ ban pynim ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Kata ka dei ka bynta kaba nga kwah phi sngewthuh shai bha. Namar haba phi leh ïa kiei kiei phi dei ban shai ïa ka jingmut jingpyrkhat. Ym ba ngi shu leh tang ban banse. Kata ka dei ka bynta kaba kongsan tam eh. Kaei ka jingpher hapdeng u nongmihkhmat bad nongdawai, ba phi sngewthuh shai ba ngan batai ïa phi mynta. Phi nga ju kren ïa kane ka Biria ruh dei ka long ba dang shna snem sniang. Shna snem sniang ïa nang lut da baroh shna. Ne, ki long kmie bym don kpa ruh shna snem sniang. Kane ïa nang ba shna snem sniang. Ha? Dang shna ïa. Phi nang shna ïa. Phi nang ba shna ïa. Namar ba ngi donkam ïa u head mistri. Lem u head mistri ngim lah ban shna ïa. Lada ngi shna ka lah ban khlem ruh. Te ne, te ngi donkam ïa u head mistri. Te u nongmihkhmat u long tip kum u nongshna aiñ, u nongshna snem sniang, bad u head mistri u dei u nongshna aiñ. Namar u tip ban shna kumno ïa ka ïing. Kata jingshisha. Haba ong nongshna aiñ, phi dei ban sngewthuh ba u dei u briew ba lah ban shna ïa ka aiñ. Kata jingshisha. Ma ïa don pat sam, u dei tang u nongmihkhmat. U la leit mih ka khmat la biang. Ym don ei ei. Ta ka daw baroh 25 snem u sa mih ta khmat dei la dep. Nga leit mih khmat na ka Sohiong constituency, to la biang present. Finish. Over. Kata ka jia mynta 35 snem. Te nga nga ong kumne, nangne shakhmat. Pyrkhat ba phi jied ïa u nongdawai, wat ju ong shu nongmihkhmat. Jied ïa u nongdawai. Phi dei ban tip ba u dei u briew ba lah ban shna ïa ka aiñ. Kumba ong ïa phi, ngi donkam ïa u head mistri ban shna ïing, ym ïa u kuli. Ba shna ïing ïa u kuli tam khlem ïing. Tip ne, kata ka dei jingshisha. Kane ka dei ka bynta kaba nga kwah phin sngewthuh shai, shuwa ban jied ïa u nongthaw aiñ. Namar ka shuki MDC, MLA, MP, ka dei ka jong u nongthaw aiñ. Kam dei ka jong u nongmihkhmat. Nangta pat, bun sien haba jied ïa u nongmihkhmat ruh, ngi la bakla, nga ong ïa phi. Baroh kata snem ngi la bakla, balei ngi jied ïa ki nongmihkhmat ki bym lait kren ne ruh. Lada tang bym lait kren ruh, bym lait kren. Tang da ka ri bad ka jaitbynriew ka ïap. Balei nga ong bym lait kren? Ngan ïathuh ïa phi ïa ka jingshisha. Katei ka assembly ka don 60 ngut ki MLA. 36 ngut ki dei ki MLA Khasi bad Jaiñtia. 24 ngut ki dei ki MLA Garo. Hynrei kaba sngewsih tam ka jia, man ka san snem man ka dep vote, ïoh Chief Minister ba dei u Garo. Nga ong balei ngi ka long kumne? Balei ka long kumne? Ngi tip ba u 36 u heh u 24. Katba u MLA jong ngi la poi assembly u heh u 24 u 36. La poi leh exam la phi lut thalai pyrkhat. Dei ne? Kata ka dei jingshisha. Hynrei wat la ki khun jong ngi ki tip ba u 36 u heh u 24. Kane ka dei ka bynta kaba nga ju ong barabor. Nga la wad bha ïa ka daw. Balei ka long kumta? Phi tip jia ïa u. Nga la ka daw ka long ba imat ngi ki nongjied, ngi ki nongjied, ngi la kum jied ïa ki nongmihkhmat ki bym lait kren. Ki bym lait kren. Baroh 36 ngut kim lait kren. Ba lait kren tang Garo.